Na Rympei U ka channel namta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit jong ka East Khasi Hills ne ka step sinengkong kila kemyo president ka North Eastern Hill University Students Union NEHUSU usan di sotun halor ka jing shoh bat byrngem pyniap yo professor dangshan NEHU. Haba penti kanaya ka NEHU Superintendent of Police uba vivek sim ula penti bayo new president jong ka NEHUSU la kem ne ka sngina NEHU. Kadeha ka janmit ap sautrik jong yayong henrewut kisam na puli ka NEHU bayalam do president ka NEHUSU la kenok baki dalej rung jubor bat khangkut yo professor katanat Hindi u Dr. Alok Singh hapo ka kamra trekam jong u haswa bakin shot dusman da ka bakan jat bat kurai u kebala ne hadu lai pho minute e kini kisam na puli kila pen apru da ka khansi khap kot na rendang jong yo professor rengkat ka jing byrngem berset bakin pyniap kani ka jing le riu klau kini kisam na puli kala jar ka jing peno bo new professor ulale politics bat themu wanra e ki jing sngo ya pher hapo ka school ba habakli uba vivek ulaya thu baki pulit kin sakem ya baroh kisamna ki badan kiti banle kani ka kambam man uniu he pulit ulpen pau baka jing to kin menta kalaya chakmat bat ka an kan saya la ka jong kalenti persya ki badan kiti baroh